Ka Voice of the People Party VPP Klik Riyadh Circle kala khot da ka jingalang pajba halor ka surok ba National Highway 6 haka khat pratrik nailur. Presiden ka VPP Klik Riyadh Circle udami wanhi el rembai ula ong bakane ka jingalang pajba kalong ban sngau ya kasur upajba halor ka National Highway 6 hadian ba ka sarkar kam sngap bat kam patiaw ya ka jing ya upajba. Kaji sniu ka surok ba National Highway 6 kar banang ya kipor kalanong jur. Kajing jabas ngosi kalajia, kajing kala kakali, kajing aksiden kajaman kasngi, bat nakaliang ka VPP, kala raiban khot ya kajing yalang hakakat pratarik nailur hatay lang playground di Kia West, banyak sngaw ya kasur upay ba. Nagaliang jogi kum ka party hadin bangiliyo ya kani ka jing kabaki pat ba nong chungchnong jong ka Eastern Hills ki ya kanduk hamtam hagi jing ide bat usurok National Highway 06. Nagaliang jogi kum ka party ngila persyang ya kaban ya keren bat ki bor halor kamtam yo chief minister nanta ngiliu I baki nong mi khaman jongi ru kila pensngau nanta ki wei lagi seng senjuk we hnong ngila keren lot kila kerpalut ya ka sarkar ndai hadu menta kani ka sarkar kadang lek lendet kam sngap bat kam patio ya kani ka jing ya kenduk ke jogi te kat badang ya ki por ke jing sniu kanang jur ke jing jia ka sniu si kila nang jia ke jing kelagi kali ke jing aksiden ke bajia kakak man kesni tingum ta ngim la shu ban shupek dan ban shu sngap ya kane te nagali yang jugi ka Voice of the People Party Clear Circle ngila yakut bangin pelong ya kane ke jing lang pai ba hangte hamadan football telang playground hangte Kia West ha ka khatra tarik bdai bkandai arjar arkulai ha ka por khatwei beje kani ke jing khot ke jongi yo pai ba kalong bangin yo sngau ya ka sur ka jong ba ka ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut hangata ka jingelang ti ngina galian jungi kum ka party abang ngila yo ya kani ka jing ujor leni kata ka jing kerpat ki babun ki balang bangin kren hajing ide berkani ka jing ka bangi keduk hamtam hajing ide but sulong ti ngila yakut bangin mi badan no ban lek supai ba ban yo sngau ya ka sur rupai ba namar bamenta ngiyo yaw niu surok kalong penban ke jima hagaya ke jeng ngiti ba ke surok kadai ka bulung jong karwa ke pa ndai habang yu I ba surok u longkum ni tego ka bamot ba ka distrik ke jongi ka pedi ba kadang long ka ba badang hier dor do kata-kata te habang ipet ye ka jing long jiman jong surok hamtam hapo distrik headquarter jongi ka long ka ba ilerai but sharum ste hadu banda poi border Assam ste ro hagajing lek hagajing lap ke jongi ba umlong shu ban ya ki kali te nagaliang jongi ngidon tang kata ban yakhot ban yawer yo pai ba jong ka thai is jadi skorok ko wei bakin yami renti bakin ya yo sngeu ya kani ka jing khot ke jongi kena bakin yami pai ba ngila ban shim ya kara hakata ka siro ka ba ngin penbor ke sarkar bakan le namar ngiyo I ba ka jing aipor ka jing kren hakimi imat kampos shano te kala de ka por ya ka bangin shimbek ya karai ka jong pai ba kai ba de ban le ngin le bet khnang ba ban pen yo skeu le ni ban pet ya kani ka sarkar ka ba ngala panong tangata hi kani ka de ka jing ai kubor ka jongi ba ngin sa pelong ya kata ka jing lang pai ba tengi khot mi wer na du kiseng balang kiseng long ki kiseng nya trok kiseng kali kamai kiseng balang paper ki senjuk ki wahe shnong ki badon benta ban ya kren ya kani ka jing tingi khot iki shakani ka lempung ban ya mirjumut ban ya da ka juk kasor ha ka juk lenti khanang ba ngin poi shaka jing jok kat bangi da ya kren da ka jok lenti ka bamun ngi de ngimpat ge snyo thu jumut te kat bangi pat snyo thu jumut ki bor parya ban penduk pendam ya kata ka bor jongi kumpat ba kenang yo bor tikum ta ngi de ban ya wan ban sok tilang ha ka juk resan khanang ba ngila ban perulong ya kani ka jing don kam jong pa haji ini berkacing long jiman jong surok hapo distrik headquarter ke jong ya po clearet kali isang sochisha menangani kalau don gawe ke jing tayar ka bajia hang tu hi hayo te jer khat bade ka poslap la silut ki mau ki ti chigi ki briu ki baya yang tu te don bong khlam don baman saw te ngi I bahala de ha ka poslap ro ki mar ye ke jing ti ko sakai la ka de ha ka por bashit barang kumni ro pum ba sakai tiu I bakani data bakata ya sokali kawan dari kala kata ro wat ya kani ka jingko jingkhia jong ki khna lung ki long mi long pa ba ya hang to ba im hang to ba di
jindi ba syong basa anto te kani ka kala peleran ya ka distrik ke jongi tu ta na kali jongi ka Voice of People Party ni ke tujur kini ekonomi mat jongi om de ban ahli tantang ban susngap tamban su ajumut lene tamban su kren ke sokar ndre ki de ban mi shikman ban lada ka sokar kamap balai kimla se ban gelam yo pai ba ban le de kino ki jing de kini ki protes ki ba la ban pen ko mu ke sokar tamban long ameli kamu long su ban gelam pai ba lene ban pelong kino ki pai ba persya ke sokar I kumba kila syakte syakum te kumta ni kum ki pat ba ngila ji de ki bakini sai bakini kren ndre ni sangsot ya ka jing sya I ben ke jongi ke jing sya kan suat ke jongi kumba long mata te tangkan ni ke kerwo ke ba ni kren sya je kan watun bor ya pat ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban penlong ji ki habang ni kepat ke linti ke ba jajai ke sarkar ka de ban sangap ken balik kan haban penbor ki sang halang leli yani ki parti ban kren kum gini ki badai ki badai ka roy ka par ka ba kongsan kamtam yu surok